sadar warki. Kemudian Amerika. Kajingjiet nong mikmat ni ka election siya kayeng darbar thoan ka jela Assam kalayat bet akibubon ki polling station hapo kate ka jela hinde ka jing angnot pat jong ka Assam panbon ki nong Thep vote kalampoi shidu pot ki nong song ka jela Meghalaya ki basa block 1 ru Kynshi Pynbor bagi deban le Thep vote kani kala ja ka step jong ka khandai trik yong arajar penrio hakbala sakhi ya ka jingwan rum ki pulit Assam Shakaway nagshnong kepada blok 1 kepada itu kerteng kum ka mau jam bat ban Pynbor ki Paidbah bagi dia ban lek Thep vote cha Assam bat ban jet ki nom ikmat ban long kum MLA khnang Kyrwoh ki jingman toy jongki tang ki pulit andre ka basosi ka long wat way nong yelam nyam ubade father na Assam la poilang chakatika chaka ban ai jingmut kabla long ban kum ka jing Pynbor ki Paidbah bagi dia ban Thep vote cha Assam takaba ai bon ki daw kata haga jing yop dang ya ki kam pen roy hendrai ha kini jing wan jong ki pulet patu fada ko we ka Longkmie kala mi shakman ban long ka nong Ïasaid pat ban keren persha ya jing tu ka Assam Kita itu ki pulit Assam. Gua po chinang mau jam. Lebenta yong election MLC yong ke. MLA yong ke. Pai chinang pai tau. Yo pergi gini. Lena school. Lebera. Smart. Lebera wara. Wamcha. Lena. Dong. Back. Ami ka right yong eh. Chino life where you go? Where you go? Where you go? Where you going? Where you are going? Headman house, not here. Demon set up. No, not here. No. We don't know. We don't know him. Please call him. No. Please don't get angry. We didn't let you come here for election. No, not this is. Yes. I know. Where is Please go Demon set up? back. We don't let you to come here. Go. We have a right. You know human right. We are not. No. So please go back, sir. We don't know that Damon Sedap. No, sir. Okay. Our headman is Bahawan Lakstang. Not Damon Sedap. Who is So go, please go. There. Then who is Demon set up? We don't know him. Damon Sedap. We don't know him. We will meet him. No. We don't let you to find him. He kwayo. Don't come and tiang police. Kila shim dur jong fi. Osi. Oh, ngaru ngala dep sim. Ha, kato kam lele. Ma fi pindon ka bor ko mosi. Nga don ka bor kum kanong song sinong. Nong sosnong ladon. Maki ki don police kan thai. Anda gil don police kan dai shisun don maki kila shaw ye fi. Oh, ngam le kam le na mar na bentak sinong. Nga ai ti. Pite am mangade ka khasi penar. Te da balai pan. Pite am na mar ka sinong mo jam kala hap hapo ka district council juai. Ngi day hot. Ngi day ka hap hapo ka west dan tia. Apin dia. Smofa penianga ID jong fi jong ka district council. Ha. Jong ka Meghalaya. Smofa penianga. Jong ka mau jam. Jong mo jam. To up. Ap ngan sa sen. Penianga ID jong fi. Ka ID jong ni u het sinong jong ni uday u yo senat ne. Na karbin na juai. Kali ngangam don kaman Tapi pi padas ngap ngan ong pi. Pi pin sarai tang yak kam niam mission. Om yak ban kontrol ban bisar yak kam snong jong ni. Pi dai tang unong yalap niam. Pe ngirung idon pu pastor tang bayah kam snong jong ni le ai. Hendak pi pat bale. Ki pastor ki show hang tai ki alam. Pin song hang tang dekat tem. Ngap. Ngalo don hapden jong fi. Hai pi don pedang jong ni. Don pastor jong fi. Pi sa hang ne tang lai ne saus nyam pi don ka tem. Tang bangi pat ki nong song sinong. Ngi hap ban song hang ne la dang em kan ne ka dei ka cakak ka khendau jong ni. Ki kom ki nong song sinong. Pi don ka tem subu la don ka thama pi la ban phet. Sa lagi jong sinong ngi pat ngi sanongan ngin le. Mangang don ka jakaban le. Te la wan la ngim dei kita ki nong Meghalaya kom ba phikwa ngi persang menta la henrusnam ngi la yo kata
ka sanat na juai ban pelong yang ikum kinong song sinong ki bahap hapok district juai warki padar warki kumno ngamriki kumno ngamrki kata kamut pide we unong kan basar asam yang iki kasih penar Assam ne Meghalaya kade emde dagman kade Assam ne Meghalaya nagmanda jonga kibri kodon kamen im kumbu puriu em kumrat pium im kumrat nga em kumrat ha eta kibri ki pele satai chese leisa sasni ang jawai baro kumno kibri ki im kiloton ka suro kiloton ka electricity kiloton ka yin kiloton ka manar yes kiloton bun ki ek jingirap jong ka sarkar ka ye ma phi phila to khuble si bon phadar san pheo artli ki snam ngi hap ha ka west kar bi hang te ha Assam kanopat don ka ID jong ka kanopat to yaman ta ha to ngin phai biang phi ong yang ngi pen i nga ka ID man tangi persang bangin long kita kinong song song jong ka Meghalaya ngalaban sini ngilan te ha phi tang hen rus nyam nga khat hen rew nga khat hen rew snam nga khat hen rew presbyterian de sarkari gambura shane maul awang father ars ne hindu benai hindu benai ka nega jakala poi Meghalaya minta hindu sinem ladep sansian hindu frasian hindu benai ladep frasian thai rambashnang batumai lawan ladon ka jingelang ar benai kine baro la poi Meghalaya lawang arsenal ladep minta ar phosau benai ladep kanga tonga ko ban pendip ye minta khatno ma phi sluru kumne hoi ken ngaru ngaru ngat pek kano pertei kumrat iap kumrat kam lele fadar kam lele fadar la da ufadar ba ijongi ondon kum kata kamsem ai ngan yap kumrat sisa ndale yaid gumne ma phi iap kumrat sisa letep yang ni sapo lu te pipat pinlong kumu ufadar ba khoi balai pat kanu pheu teli ki darbar snong hang ne bangi pen bek sato balai pimpuan kim khot bek hai em shi sien ru kim khot yenga kim khot sien ru kim khot yenga to snga no sien bi ko ben bishar yenga ro bi klam pen dip yenga yang in ko ben bishar e phi wan naga banda ka darbar jong kanne tang ha u kan sa hu he snong namar ha komiti ka ong pentip yo he snong pendip ye kis nong ken mang maki kim khot yenga shi sien ru enda ki khot yenga bale ngadon ka ngan wan sene bale ngadon ka man te rang ba siang paru ang la de pentip tang ba umwan klam pendip yenga kan nu sen ke darbar ki ong khot yo padar andas nong leda pendip kamot don ka man pendip ha emde tang su karen kai gumtu enda ladon ka por wan emde gumta ngi kwa ye phi nagabanda ka jingelang kamut mangangan wan ngangamde khasi punar to ya ka tam le padar ya ka tam le ngi nga bale nga yang bale nga slor namar nga long ka kenthe ngi ha ka khasi punar jong ngi ka jaka ka khendeu ka de ka jong ka kenthe te na ka ta ka daw longkat balong te pikir kami chon yang pi kichnon ki la ari aura era mission kamot mensiam kamot era klamet kamensiam ayo chado la don mensiam met la don kam awanda kamensiam tang niam katolik tang niam presbyterian gimla ban nim em kam de kata ya ki kam snong kam thau om de bantu kular de padar ya kam bale pastor jong pi contest election hoi ken kan bas election tang ba emde ki anwas contest election ka ukan bas election pastor jong ni tang ba de ju ong pat ko ki mau jam wat le sto mangang lo ang kano ko perwat le situ ngam tip re tang ba ngayu sngaw ngayu e ba phi pha ya ki biru jong phi ba ban le thep bot sa te kitto ke bel ngala gumne kitto ke bel ID jong Assam le thapot namar kade ka right jong ki bru kade ka duty jong ki bru kitto ke bel don kade ka ID halor kani Shillong Mail layo ru bani kran kani ka Longkmie ka bala batai shai bat ka e ka baja bat ban Pynbor ki jing sosi bakini ki wanja de naga jing don ki katu ka ningot ki rangba naga snong ki bala yarap pan yalap buri pan le thep wot sha Assam ha ka nong song jong ni long
ba kidon ginong persya kidon hi ginong persya mo nakata kadaw kito ginong persya ki kwa bet ban ban le chabot mata ka ngi de ki ai tim no ya kito ki tharai nga tharai bagadai kupta ki ai tim ya no sa kito ki war tong ka ai ka longkom ki kulen ban wan ket ye ki na sinong jong ni de nang tapat om de u rang ba sinong ba sisa uta u to ba bio I ba to kulet ki ong ba u damon sedap u de tang kum u rang ba dong om de rang ba sinong te de utak ken ba persya kita ki rang ba dong ki yelap ya kito ki long ki yelap ya ki nong song sinong ken ki yelap hari-hari om de da bapau te sapi ki wan em kita ki rang ba pan em ki wan tang sa kito ki ba hayeng Assam nang ta sa kito hi ki ba itu ba ya persya sinong tep ki yo tep ne ki yo tep ki namar ki sinong ka perking bhahi kalau apa haraya gi nong song sinong ru holong nakaliang ka sinong kam tre ai bani tebut dei em naliang ka sinong te menta kane ka dei ka sen balai la artem ila ngi khang hi kuta ha ka konsulsi yu gimut man penham ha sam gimut ban hab yang ngi hakar biken kani ka sinong ga jong pi pa ka ha konsulsi yu apo Meghalaya apo ka constituency mình xoang thì hấp bệnh hàng này ha sao có giàu ha MLCU trong nhiều để bạn cho kỳ xuống ngựa ngai iroi ke jingdon jong wei nong yelam niam hỏi cái đây to namar ba filaring ye ke video la saki ke ka ba new nong yelam niam wan ban ye slok ban pi ya slok ya kan niam ya kito ki niam la jong ke te kita ki ba mut ban le chabur de kita he kawamot long ba mau ong ba kidebi ban ni thabot cha Assam hỏi te phi pikran ne man penchai so u ba pe kani ga jaka kam ha pa Assam ka ha pa Meghalaya phia penchai so u kumta hỏi nga penchai te kai ka ba u ju ba pan nagaliang ju uong ba phi kwa ban long kum kimrat penyap kum kimrat uong kumta te nga pat nga kliang sen nga ong hỏi nga em ngim kwa ban long kum kimrat namar san keu art ligisiam mo ngi la long ha po ka karbi ngim la ban len san keu art ligisiam ngat ha po ka karbi hinrei ha pedang ka jingdon jong ngi bat ka karbi ngi siam cibon ba ki jing te metapat ngi thai kan labiang cha Meghalaya de ngi dang yo ya ka sanat mtala dang hinrusnam pat sisa bangi de kinong song sinong jong ka Janchehel district la ai sanat ru yang ngi metala artem Habatin Paidbah ki kishap ka plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya